Ke Southwest Khasi Hills District Volleyball Association hakash pautrik kelalingkon kalakit bok ye kirang bat kithayele akai volleyball na kini ke district hakamiglaya games ke banlong hanong ba tura. President ba 11 Sen Wanyang hakajingkren ulaong ba kini ke degasin ke beningkong ban shim ye kisamla na kini ke district shakamiglaya games. Kisamla na kini ke than kilapen paw ye kajingtibit ban yele akai volleyball hakis nembalalit no. Ulapan pau ke jingkermen begini ke samla na kini ke distrik kinwanra ekanam ladu na kini ke lempong yele akai. Ulakan turu ikni ke samla ban rikendong yela ka akor ka buram habaro kiliang. Te hagan ka por kamata ngidon ini program ibalengkot ijongi kum sibenta ya ka jing kitbok kitwang na kamata jongpi kum ki player ya ka bapin salik simbenta hang te po tura nam ta kam ikle game. Na kaliang jongi kum ka Southwest Khasi Hills District ngi pau ka jing ngokmen ya kaba kane garang long kasien kaman kon ta jongi ya kaba niyo ban ya shimata ha kane akum kini gijak jingi lakai ya kaba barus kata impat judan kinu ki tournament ya kaba ki samla jong ka dong ka than ka jongi om tang ka dong ka than ka jongi reki wepat ki prasamla ki bodon ya kane ka ju ka sap pong ka jingi lakai volleyball apo ona ka stit ka jongi kimpat yo ban ya shimata hang no reki kane garang kasien kaman kong nam ta jong ka volleyball discipline ya kabang niyo ban iya ke sapi pong ha ke jingi kai ko ban ko tura ka mi game te lamba jo kan ko por ta na kaleng jonga kumu presiden jo ka Southwest Khasi Hills District Association na priang sopan ta jong pilang baro kam ta mi press media ko ko ngi ha ke por ha ka bede bat kan ka discipline ngi sngo bang ong ba nim sngo long nim sudu jingkermen watla ngimpat yo I daki nuki lat kilenti ya ka ba na kaleng jong ka sorkal jala ke jongi kan shimkia ha bade kan jat disiplin andri mi lti bat ngi kermen scam ba nang ni shakmat kin bon ki tournament ha bade bat kan jat disiplin kenang ba kan long ka jing mentoy na ka benta ki samla ki baron ya ka sap ka phong om dai tang ka district ke jongi kam tam ki samla jong ka state ibar ka we bat ngi kermen scam ba sin ka sngi ki samla jong ka state ke jongi ki samla jong ka dong than ke jongi kin long ki klor ki bapau ha la ka jong ka state ke jongi ba kam tam ru shabar jong state te lomba jong ka forum ta nga sai sin pat nga penpau ka jing kublai kit bok kit wiang na kam ta jong pi baro ki players kan thai bat chenrang aba pi mi na la ka jong ka shnong ka thau na la jong yeng ki sem ka banong kong kan mau la ka jong ka akor ka buram aba pilet hang no pen I ya ka akor ka buram ka jong pi shaki we pat ki ki jaka ba pilong ki nuksa ka babha na kam ta ki we pat ha jo ka por akun tukun pam nam ta jong pi ki players apa pi lekai apindon ya kata mensim jong ka jing tradisional ka jong pi ka jing lekai kenang ba pin la ban wara nongkong elade ban player betebet beraka juk ka por ban wara ya ka tim ka ban long kanong job habang simenta ha kanong kono tournament di season 4 ngapan pa ka jing kren ta jong pi baro kam tam ba delbat iba sirbok bila don bental lembat ngi ha ka por ta ban ai ka jing kersan nam ta jongi ka asion kublai kerpang nam ta ibaba di tersan nang do iblong itu ni kot jong ka asion ka jongi iba deng Rutherford ha ka por ilong jens ka 3 jong ka isu ha ka por ilong dekot jong ka Southwest Khasi Hills District volleyball asion bar kam tam i madam balut ya ibal don kan lembat ngi ha ka por ban long ka jing aimen sim nam ta jongi lang baro kam tam nam ta jong piki players nga sngudap da jing kemen ka bakraw ba ngan yo e kani kalat ban yo ban wan ai kublai kit bok kirwang ya pi aswa ba pin mi na kani ka distrik ke jungi ban lek hati potura bat ngarawan airu i ka jingkit bok kirwang ya pi kum ki samlai lekai kirang bat ki chai lekai jong ka distrik ke jungi ha ka ba unda ka jing sim kia jong kinong yalam ki jungi jong kinong yalam nyong ka asusion ki coach bat kinong kersan manari kilayo e kani kalat ban mikmat ia kani ke distrik ke jungi ngasno mangadap da jing so sarong ka bakraw ba hakipor ki baladap ilui I bakal adon ka we ki tim volleyball na po jong ka distrik ke jungi ka balala ban leje simenta wat sabar jalaru hak ba menta ngilanang yai peteng ban budin ya kini ki maumer ha ka bangin wara ya kanam ke buram ya ka distrik bat kantam ya kani ka mau kurwat ke jungi hey
Tuh, jila.